India Mingi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kumbasan puar Ngut ki Dkhot ke kieng atiar jong ke Seng Lehnoh di masa National Liberation Army kin thup saungut ki kinthei ki blawan syakmat ban Pyndem wat no eladi ringkat bet kitiar ya lehnin ke sengi balang belara ha Karbi Anglong district ke Dnla Assam. Kini kelong kesien ke baar bajing bon Ngut ki Dkhot ke Seng Lehnoh Dnla kilawan ban Pyndem wat no eladi ringkat kitiar ya le hadien bikilalet penyesno bat kini ke Seng Lehnoh ha ka ketem ai jing hikai kadhan siri kam ha Kirbir Anglong. Kitiar ya le bikilawan ra lang ha kini ke jingwan phai syakalinti bethamai kikin thup ke wei ke suloi karbin ka pom action shotgun kilong ki baklan bor napteng ki wei pat kitiar ki blawan ra lang. Menteri Rangba Jelau Himanta Biswa Sarma ha ka kerua ulong kini kelong ke jingkemen ke bakrau tam bagi san puar Ngut ki samla ki Rangba ke than jong ke jela ki blai penyes no elade bat ki kam pentriem jong ke Seng Lehnoh di masa National Liberation Army ki kin thop ya saungut ki kin thei kilawan phai syaka met ba jong ke jing sok ke jing em bat jing pen thamai bante ke bha ka miat ha ke em lang sa lang ka roi ka pa ula ongru bakajingwan phai no jongki da ka bawan Pyndem elade hakmat ki bor ka an bat ka bor sarkar hadin bikilalet pinya so elade bakani ka Seng kilami no nakaktem jongki hadhan siri jong ka than ha Karbi Anglong sha ka jing em batmai ringkat kitiar yele kalong ka buram ka bakrau tam na ka benta jongki ha ki em lang sa lang.